ni something sing ka KC ka H&M ka EGNC ka COP bat ka GSM na kong doon sa manay kubli National Press Day pi borok ba kitbok riang ya pi bor ba kindang kiu ira hiliang borok ti ka jingwan ka jongi mentak singi ka beri bat ka ni ka press conference kadi ba mentak singi na kaliang jongi ki something sing nila bu ia ka demand ke jongi hau chief minister bat kumju ru sa uditi chief minister ya ka ban penbet bat penkala ya ka SOP la ni ta ka standard of operating procedure ha ka beri bat ke jing ai ya ki license nam ta doyong ha ka jala ka jongi ka sarkar apo ka jing alam jong ka NPP ha ka santri unai match arjar we ka penmi ya kani ka SOP notification hang gazette but katkum kani ka SOP ki wanra e ta kendon ki batai e ta ki kendon ye ki jingdon kam ki ba ki non apply ki deban penbiang haswa banyo ya kata ka mining license ki don shibun ba ki kendon ki ba ki labu akani ka notification ka beri ka office memorandum but ki don artli ki mat ya ki ba nakaliang jongi ki sampli ki sengli snow ba ki dei ki ba kata du kata ya ka ri ba ka jet ru bat kum ju ru ya ki nong song slong jong ka beri no tra bat ka jalam khilahi bro ko we habang ni pensiong nong rim ya ka ni ka SOP ka ba ki dan ni nomla banlen ba ni haban ong ba ka ni ka SOP ka dei kabala sna da ki ta ki high level na banta ki high level bat jong ki high level beling ong phi ba kani ke sopi ke dei by for and off the high level namar ba ha ka we ni ki kendon ke ba ki bu ha kani ke sopi ki ong ba ban apply ya kani ke mining prospecting license ban yo ya ta ka jingti doyong ki beru ki ba apply ki habandan ke jaka ka ba omduna ya ka chispa hektar ti chispa hektar ngila de sungthu kala di ka jaka ka ba he ka ba yar but kani kalau bu jingge ya shibun ba ki beru ki bala imja na kani ka kam ti doyong na ka po sa ka po don ki beru ki ba kwa ban apply ya ki license ki don ka khendau hendrai namar ba kim don ya kan ka khendau ka bai poi hadu sispa hektar ka penlong ya ki banumla shu ban apply ya kan ka prospecting license ti pisung tho monu bala bandan khendau hadu sispa hektar kemut tang katu ka ningut ha ka jalam le bro poi ka bomut ba kan ka SOP kadin nanta ki high level lasna da ki high level na menta jong high level bat kumakalong ya kani ka SOP menta la kam try tang lagi high level ti kani ka SOP menta ni kong du ka ga jingta ni kong du kolong ba ka pendu no ya kitu ki breu ki bala imja na kani ka kam du doyong pro kata ka wanra menta ya ka disparity lan ga jing appear ya ka yo kot ka baar kolong ba kani ka SOP ka elat no satang ye ki he spa but ki company he pa banwan le ya kane ke business doyong haka jala ka jongi ya ka bangi la ya le ya kane ka kam la sen lemba le ki breu ki jongi but khadu e ka lomba kan wanra ya ta ka jing ya pher haka jing yo berta ya ka spa ka ho ha ki liang baro haba ka jala ka jongi ka wanra ya kane ka SOP kim semlobut ya ka rule lani ya ta ka mineral concession rule 1960 jongga sarkar kami akani ka 1960 rule jongga sarkar kami ki ong ba ban apply ya ka license omdei banduna tang 100 hektar kamut 100 hektar hajrong ni haban yo habdon ga jaka bat sala ban apply ya ka prospecting license rei ka jala me khlia ka jongi pat nakata ka 100 hektar ka penkius dan chaka hispa hektar tele dangi pe ya ki jinglong ke jingman jong ki rilum ha kasi jente hil ne gor hil nginom la hiru bandon kumi kene je kendo spa hektar no boleh hapadeng la don kawa la don kilum la don karyat la don ke nomor kani
kani ka SOP jong kam naklia kumba kalong ta kalong kami hak hiru ya ka tupur kopi lani ya ka jinglong jengman jong kilum kiwa haka jalan naklia tina takdau nakliang jongi il aida ka jing thok ka ba shai mtasngi ba de pendu no ya kani ka SOP jong high level but lada ka central government ka syak badentang 100 hektar ka jaka ti beli pat ngi mengi ni haban ra adu 6 hektar kata ka di ke ban kom kamat ke baar ke bangi ni sungkong ba kat kum kani ka SOP la syak ya unu breu ula bendi khar ula bendi company ni manu ban suyete tang ka agreement bat kita try jaka bat saya chakmat ya ka ta ka jing apply license kabomut bo khar ta ula benete agreement bat unu badai tribal badan kendo bat ula la yo ban yo ya kita ka prospecting license dan mining license kabomut bangin ayat ngin allow menta ya ki non tribal ban step in haka cool business ya ka baborok si kata kim semlayu olat nama boleh kadon ka protection jong ka lang ak ke jongi tinri kat kum kani ka rule menta ka ong ba la sha no ban sute agreement ka bumut ka i bajia ka bumut kalong ba nang kong tu kino tribal kin sayo olat ya ka ban ya keni lang ya kana kam but ka ba arpat kalong la long bang legalize no directly ya ka benemi ha ka cool trade no boleh ka benemi kanom sha bani ban ya le business tribal bon non tribal ka prohibit re mental lengba kan ne kemut indirectly ni legalize ya ka benemia te komut kan ni ka sarkar menta nolor bakawan ra ya ka high level policy ka yele aru banwan ra sai ki khar ban step in ha ka business but ka legalize what ya ka benemi transaction ya ka ba ki an ha ka jalan makhlia kila khang persya ya kane kam tinakliang jong ni ki samtil kisen kumang ong ka HYC ke HNM ka COP ka EGNC GSM ni ladawa nak sarkar badi ban weng ye tu agreement but ngidi ban sya tang ye ki tribal bekinete agreement para tribal kata ka di ban kong but ka baar kolong di ban weng no ye tu ka 6 hektar lada ka central government ka sya tang 100 hektar ke cakaban apply ye prospecting license di beli pat ni mengingi haban wan ra ya tadi 10 hektar no beli kumbang ong ki ka jinglong jingman jong ka khandau ngim dan hiru ban nolor kata pan kan wan ra tang ye ka jing yo spa jong katu ka ningut ki he spa bat jong ki riushmet